Kyntu ba ïa ka aiñ ka leh ïa ka ba donkam. Ba khlem dei ban ai lad kum kine kiba ïoh lehse kiwei ka long ka nuksa ïa ki. Ka long kumne phi. Ïa ïaid katto katne por. Te ha ka jingïathuh ïa nga u hynmen. Te la ngan tad kumta hi sa ban ai lad. Ba ïathuh. Tang ba i leit ne sa pa ba mera. Man ka sngi saja. Te lada ïa ïaid ba ki paralok klas kumto ruh la tharai sniew. Te tai la wan ïathuh ïa ngi ba. La wan ïathuh ïa ngi ba nga kwah ban ïalait noh. Te i pa jong nga ruh i la wad katai ba i kwah ban ïalait da kata ka rukom ne da kaba khuid. Ym dei da kano kano. Dei ngim tip pat ïa ka palnu briew. Haduh ngi la duh noh i para jong nga. Ngi sah noh, ngi sah pdeng kum dum ïa mynta. Te ngi shaniah ba tang U Blei hi ba lah ban tip, U Blei hi ba lah ban ai hi katkum ka jingkwah jong u. Tip ba ka ïa ïaid bad u, ka ïaid bad u, nga pat ithuh ïa u briew. Dei ka wan jia noh da kumne. Te nga tang shu kyntu beit ba ki bor ka aiñ ki dei ban leh, ki dei ban leh da ba tang eh. Kum kine ki briew. Ba kiwei ruh kan long ka nuksa ïa kiwei. Ba kin ym ngop kum kine ki jingjia. Te kata hi nga kwah. Ngi te na ka ïing jong ngi shu ong beit kata te. Ka aiñ ka dei ban leh ïa ba donkam. La ka dei ban rai ha kano kano ka bynta ruh ngi shaniah beit ka aiñ ba kan leh ïa ba donkam.